napoh nala lap ïa ka met ïap jong u minister barim ka jylla Sikkim. Hadien khyndai sngi ba la wad halor ka jingjah khlem jong u RC Padyal, uba dei artat minister barim jong ka jylla Sikkim, la lap mynhynnin ka sngi ba ar ïa ka met ïap jong u na kawei ka nala um kaba hap hapoh jong ka jylla West Bengal, kaba dei artat ki bynta ba jan bad ka Siliguri. Ki pulit ki la pynthikna ba la lap ïa katei ka met ïap jong u Padyal, uba la don kumba 80 snem ka rta, hadien ba u la jah naduh ka 7 tarik mynta u bnai na Chota Singtam, kaba dei artat ka shnong trai jong u hi. U PS Tamang, uba dei u Chief Minister ka jylla Sikkim, u la ïathuh ba u RC Padyal Joyu, uba dei uwei na ki nongïalam party ba la rangbah bha ha ki kam saiñ hima jong ka sorkar ka jylla Sikkim, uba la bat teng ïa ki kam minister kum u Deputy Speaker, bad u la dei peit teng ruh ïa ka kam kum u State Forest Minister, bad ruh u dei uwei na ki nongïalam jong ka Jhulke Kham Party hapoh jong katei ka jylla Sikkim. Shuh shuh na ka liang ki pulit ki la pyntip ba lehse ïa ka met jong u Padyal la rong da ka um na ki bynta jong ka wah Teesta shaduh katei ka jaka ba la lap ïa katei ka met ïap jong u. Bad ruh la pynthikna ba dei ma u lyngba ka baje jong u ba u deng, kumjuh ruh ki jaiñ jong u ba u la phong naduh katei ka sngi ba u la jah.